Khublei phi baroh i paidbah. Na ka jingkyrshan jong phi na ka por sha ka por ïa jong ngi. Ka dei ka jingkyrshan jong phi paidbah ba ngi lah ban pynmih ïa ki video man ka sngi ryngkat bad jingdon jong U Blei uba na jrong. Te paidbah nga don hangne mynta phi ïohi kane ka ïew mynta ka dei ka sngi ïew hapoh Jowai. Te nga don bad iwei i bah, i bah nang na i shnong bah jong phi. Na Bordumai. Ba i shnong i bah pli ba ym don kti shuh. Ba ym don kti shuh te nga kwah ban wan ïakren bad i shaphang halor kane. Te bah phi la katno snem phi la long kumne ka kti? Te naduh snem 85 phi la ithuh ka nong ngan kynmaw shuh la, 35, laiphew kano, snem 85. Mynta ba u snem 2022 mynta. Hooid, hooid, hooid. Te kano snem mynta la kynmaw shuh snem. Hooid, hooid. Te kheiñ ïa kata u snem 85. Te phi la sngewthuh. Hooid, hooid. Ha? Hooid. Ha? Phi la sngewthuh ïa u snem 85 kano snem. Ngam tip shuh. Te man phi sngewthuh. Kheiñ ïa u snem. Ha, kata ka. Te mynta pat phi trei aiu bah? Em, nga mynta pat ïa trei kumne katba ïoh nga ma shu trei kumne ba khut ki driver ïa nga. Hooid. Te nga hap trei bad mynta. Oh. Ba trei ka ïoh katba ïoh nga. Hooid. Te da ïong tylli, da ïong ïa mynta nga mynta. Te mynta pat phi ong ba phi la long katno katno snem naduh 85 phi la long kumne. Te na ka liang ka sorkar, na ka liang, ka liang sorkar ki ïarap, tang ba ïarap ïa nga bad mynta 500 shi bnai. Hooid. 500 shi bnai ki ïarap ïa nga. Ka Care Welfare ka la ai ïa nga ka jingïarap. 500 shi bnai. Te paidbah ha sngap 500 shi bnai hato in dap mo? Phi la don katno ngut ki khun? Ki khun la hynñiew ngut. Sngap paidbah halor kane, hynñiew ngut ki khun hato in dap 500 shi bnai? Nalor kata to paidbah ïa pyrkhat ma phi 500 shi bnai hato in dap seh bapli. Bapli shu kamai katba ïoh i kamai kine, kamai kine. Te nga sngewsynei bah. Te nga ruh nga shu kwah ban ïakynduh bad phi halor kane ka mat ban ïakren mynta sngewsynei bah namar ba phi ong na ka liang ka sorkar ruh kam ïarap ïa phi, hooid ka ïarap tang 500 shi bnai. Te ha jingshisha phi la leit mo ha kine ki jaka ha ki sorkar ban pan ïarap ïa kumto, phi la ju leit ne? Ju leit mih tang ba kim don ba jingïarap ïa nga. Tang ba nga ba ïarap nga tang kine ki Care Welfare, ym don ba ïarap ïa nga ba. Ym don ba ïarap ïa nga. Te ki, ba na ki MLA ruh kim ïarap ïa nga, u MLA bad minister phi ithuh em, u Bah Sniawbha, Sniawbhalang, oh. Um ju ïarap ïa nga. Oh, ha, ha. Te nga shu pan nga ong peit ai nga bad kane ka kam sikidar, kane ka tu tion, ka ïoh tu ong peit ïa nga bad ïoh shuh la heh ka rta, la heh no tang ta, ong ïa nga khlem ai. Hooid, hooid. Nga ka kyrshan ïa u bad naduh shi 15 snem nga la kyrshan ïa u. Nga 15 snem nga la kyrshan ïa u. Tang ba nga pan mai ïa nga. Oh, hooid, hooid. To ba ïa kata shi. Tang ba ham wat jingduh jingkyrmen U Blei. Mo, mo. Jingkyrmen ktien Pnar ruh me lei. Ah, me lei, ah. Ham duh jingkyrmen U Blei kyrkhu ïa phi mo. Lada phi long kumno kumno ruh sngewthuh tang ha U Blei. Ngeit skhem U Blei, U Blei pynngeit lynti ïa phi bah. To don bok ni koit ni khiah. Mynba kamai kajih. Wat la phi long kumto wat ym duh jingkyrmen. Mo. Kumba ong ba da ka sorkar ruh kam, ong phi kam peit mo. Kan ai tang 500, pyrkhat ba phi ba 500 shi bnai hato ka long seh ba. Nga kata ka mat nga kam ban kren. Te ba nga wan hangne ban kren phi, ym dei ba nga wan ban kren kaei kaei, nga te nga wan isynei phi mo. Para doh para snam, nga isynei phi tang ba sngewbha wat ym duh jingkyrmen. Trei ka hok, trei ïa kaei kaei kaba phi don na mynsiem trei hok. Te phi da kaei U Blei un kyrkhu ïa phi. Te ba ngam don ei ban ai phi, nga don tang ine i jingai barit jong nga. Te ba shim ine i jingai barit jong nga. Khublei shibun. Khublei, khublei, khublei. Kata ka. Kumjuh ki khun jong phi, kin nang kmet hat ba koit ba khiah, ki lok ki kumjuh. Te ba ba. Phi ruh kumjuh, phi don ba ïoh ïa ka shait ka nang, phi don ba phi ïoh jingkyrkhu na phi ba phi ïarap ïa nga, nga ruh phi leh ïarap ïa nga, tang te ngan nang shu ban kren, nang shu ban no no, te ym lei lei kata, te shu ïa kyrshan lang shu ïa nga, peit ba nga ba don kumne, te khublei shibun. Te shu, ma. Te katu ka paidbah la ïakynduh bad iwei i bah, i bah napoh Moodymmai, te sngewtynnat bad sngewsynei ruh ha kajuh ka por ba i ong ba i ïoh tang 500 shi bnai, sngewsynei ngi para barim ngi hap ban isynei. Te kata mo paidbah isynei bapli ha jinglong tymmen kumne 507 ngut ki khun bapli i don. Mo, 700 ngut ki khun. Te im bam dei 500 shi bnai, pyrkhat da phi paidbah. Te phi ong kam dei mo kaba eh paidbah. Te tang kine khyndiat nga ïakynduh bad ine i bah, te khublei shibun ïa phi bah. Te U Blei un kyrkhu ïa phi mo bah. Khublei shibun ïa phi baroh ïa phi bah. Tang kane khyndiat, khublei shibun.